To hakani kapor nga sngungu yo Blei bangalaban. Ay biang fi gini ga Jinghikai Kaba. Nga kren siya pang ga Jingshakri kaba Pynsngewbha yo Blei. Ngalapan iya gani ga Jinghikai. Khambun bahama na gani ga tayo. Baka Jingshakri kaba Pynsngewbha yo Blei kadan shibon. But mday tangkaway ga Jingle nray kadan shibon ki iki bo Blei uhikai. Hoit ngala ongru ba kum ki briwi ngilong tangga daw bertha. Ngilong tang ki kiu ki kra ki bam la setiaban janai nala dia. Bane persyang bat ke jing janai ke jong uni Blei ubangi Shakri. Blei ru utip naga Bible bangilong tangga kendau. Nrai wat lakat taru Blei udon kinong rim. Ki bola bu naga ketien ke jong Blei. Bawat la daw tip bangilong tang ki brio ki baduna shibon. Ki badan shibon ki jing bombyang. Penban ubu katukat ni ki jing long. Ki bangala hikaya pi. Ki bangayo iba la pendan kam yakini ki kentien badaka jingle yakini. Ka Pynsngewbha yo Blei. Nagataga daw ngakwa nganiay hikaya gani. Namangayo bakat panang mi kisngi. Karukom Shakri ke jungi yo Blei. Lapan kelaya ka. Shaki eki balong tangka jingle brio. Bat shaki eki balong tangka buram brio. Bat kabakam seniw lele gadai. Bagi Jingshakri ke jungi yo Blei. Kalong penbantang ke jing Pynsngewbha ki brio om yo Blei. Nakataga daw nga shimkiay ke nga Jinghikai. Nga kwa baka jing im jong pi. Lani ke jing im jonga. Habangi Shakri yo no Blei. Bangin sedang bandan ia gani ketien ke baong wa supol. Naga shiti ke jong u shiki galatia kal nong ke beningkong. Lebih pulih naga dekat ke besipho. U ongi gani ketien. Namar hato menta nga boho ia ke brio ne yo Blei. Ubur udak jingkali. Lani nga wat ia ke ban Pynsngewbha ia ke brio. Ladang-ladang Pynsngewbha ki brio. Ngam simlong Shakri jong kres. Fi ke Jingshakri Blei. Ngayo kadan kambon ke bangi jiet man Pynsngewbha palat. Iki waipat, iki brio. Bat ngakwa mendagasngi. Bangan hikaya fi kumnongin Shakri. Baka Jingshakri jungi. Kan Pynsngewbha yo Blei. Te ngala hikai shibon bahaya kani. Hakani ga voice message kabaladap. Baka jing sedang na ki eki berit. Kadai ka Jingshakri Blei. Kabau Blei usngo tanat palat. Banyat daka jing buram ya ki eki berit kabau Blei uai. Banom nyoben ya ki eki berit kabangiyo aga jingim. Bat banyat ru daka lenti jong ke jing snorit. Kadai kaba Pynsngewbha palat yo Blei. Ngayo iya kani naga Bible. Kabang ngakwa ngini keren mentagasngi kadai kabang ila jukren berabor. Dengan shim ya kani naga shithi ke jong ki Hebrew. Kalenong kaba khatway. Kani kalenong kaba khatway. Kadai kaba keren syabhang kawai keketien. Kaba kiba khambun hi pilakan maulendet tang bang imla ban pentri kamlut ika. Kata kadai nakalenong kaba khatway Hebrew kadakhat kaba Henryo. Kaba latho ang ni kaba ongkum ni. Nrai klem ka jinget. Omla ban Pynsngewbha yo Namar ka day yo tau bawana jan jong Blei ban nget baudan. Bat baulong uba ainong ya kita gibawat yo. Pina puli ya kadakhat ka basan. Shwa ya kadakhat ka Henryo. Ka keren yo way brio uba dana ka kitab Genesis. Utaw dewa Enoch.
ubaklem yo i ke jingyam baru Blei ulapan kenria no yo but msimla shamshu yo hagane ke pertai sengap haka ongkum ni namar menshua kata ke jingpen kenria yo lapla yo ba ulapan Pynsngewbha yo Blei Lashem yo Enoch ba ulapan Pynsngewbha yo Blei. But hadin ba la Pynsngewbha yo Blei daw Enoch. Ubat ho yigin igi shiti shigi Hebrew uong. Klem kejingen melaban Pynsngewbha yo Blei. Kabapun perkhat yang agade. Bau Enoch u Pynsngewbha yo Blei. Ngenget kedaw gede bau nang baniat dage jingen. Kawain na kinongrim haga Bible. Kabangiyo i bau Blei udah Pynsngewbha. Kadai ke jinglong jingim lani ke jingya jungi haga ni ke pertai. Ban im da ke jinget. Ban nget yo Blei. Kani kadai ka bang Pynsngewtenat bha. Kani kadai ka bang syai bha. Kani kadai ka bakrao haga Bible. Baka jinget jungi ke Pynsngewbha yo Blei. Tapi puli ia ke jing tho ke jong apsu Paul. Kadai ke jing tho ke bakrao bha. Haga jinget dai baka jinget. Hot ia ke banganum keren hang ni syapang ke jinget dengan syapan i. Bala dangi im da ke jinget ni Pynsngewbha yo Blei. Pindapet bahang ni haga lenong ke basau jong ke shiti ke baar ki korin ke khat ke bakhat riu khat nyau khat pra. Ukuran syapang ke jing im kepada ke jinget. Tapi puli ia ke lenong ke besan. Peteng biang gitu. Pipuli nak dekat ke bahnya wang namangiya dage jinget am dage jingyo i. Tapi puli ke dekat ke bakhenda yu wang nabakum taru ngiyele ting banlong ki Pynsngewbha yu lang ye shongsa lan ngiyele no pinda puli ke ni bu ang ngiyele ting ban Pynsngewbha yu tapi puli ke ni ke konteks barok away pilap au abstopol u hikai kambun day yaga jingim kepada ke jinget. Ban nget yo Blei daga donot bara. Ban nget yo Blei yaga ketien ke jangu. Ban nget yo Blei wat lak ngiklem yo i. Ban nget yo Blei haki eki bara. Kadai ke jinglang ke Pynsngewbha palat yo Blei. Ngasupani fi kendiat agane ke ketien ke jong Blei namar kani kan yarap ipi wala nganum keren cibon haga jingi dai bat kani ke jinget. Fi yo i nang ni ba u absupol ang niyat daga jinget om daga jingyo i. Lese ngemla ya light now no brio. Uba kertengu Abraham brio bakra palat aga jinget. Bapinapet bahaya gani ke jingja ke jingim jong u. Kalau ke jimentoy ke bakrau yangi bangin Pynsngewbha yo Blei. Pipuli ia ke kitab Genesis kalau nang ke bakhatsan. Finio i ke dega wei tangini puli kendiat dega ni nama kani ke dega nongrim jong ke jinget. Kedega nongrim jong ke jinget ngan ong biang kita. Nama lara ia ke ni dakinong tho Syakmat do Paul lara igani da kambun da wapsa Paul da Jacob la tho igani ke jingle ke jong Abraham ngin si puli shua khendiat nang ni kuma prat nrituli ikit khat ngan puli naga kitab Genesis kal nang ko bakhatsan onda lala kini ke ru ke ktinu trai kalawan ho Abraham mag jingyo ipau kada ong wat shep tiang ko Abraham
mangangalang gusti jome bat gabay nong jome kanong gabakraw Baru Abraham mula ang atray Jehovah janga hato ka amen ay hanga. Habang along baklem kun malutray ka ying janga ulang ni Elazar unang Damascus. Baru Abraham mula ang akmi nga hanga mem simla ay sambay but akmi wayo balaka hakaying janga ulang no yo pateng janga. But akmi kaktin try galawan kumni ugado ang uni unam yo lang unang yo pateng jangmen reutaken uban mi no nagakpo jame uhi ulang no yo pateng jangme. Ti ulay alam shabari uba ulaang kmiet menta shabaneng bat nyaw iki klor la mela ban nyaw iki. Ti ulaang ruha ukum taken alang usambay jongme. Abraham ribriu uba nget yu Blei. Abo Blei khat yu una laga Jingshakri yeng sam. Kongu yu Blei ban let shiga jaka ba tip shay ulet. Tang bahaba utip ba Blei khat ulet bet. Uyay daga jing hindi daga jing yo i. But ndaw layat yu Blei ukirku yu unray na pipulian il nang bakatsan. Uyo iba ka sara kada ka briyo ka balangki. But ndahabaw Blei ula kirku kirhayo u kawan ka jing naman sema u namar. Sngaman to yu gini ka jing kirku namar mdanunong yu apatang ubaday na ka yeng jaw. Namagasara kada ka balangki. Ukran yu Blei hadin bo Blei ulit pao wong atray Jehovah janga hato ka amen men ay hanga habang along baklem kon ngan le iwi kini ki jingir ko fi Blei wong yu Abraham ulit mut yagane ba nganum ay kon me Uli mut baka jing im jamegan chulong kumne bat bangan ay no yagani yagani ha ni shakri jamegum mamaong. But pipuli na gini ka Bible kaktian ka jong play ka ang gini kaktian. Pipuli na gini ka Bible ka ang ublay ang unray uban mi no ken nagakapo jame uhi ulang no yo pateng jame. Ti ulay alam shabar ya bat ula ang tukhmiet menta shabeneng batu nyaw iki klor. Lada mela ban nyaw iki ti ula ang rukum ta lang usambay jame ublay uyalam yu Abraham shabar bat u ang kmiet shabeneng. Bandaw kmiet shabeneng uyo i iki klor bat ublay ang nyaw iki klor na mela. But ublay ang yu Abraham kumtaken lang usambay jame lade kat ke jing bon jing kita ki klor ngan kerku ya me. Pila ban mudur ya kene. But dere ta kadang wat la da fila jutip nga kwa pindas nga bahay kene. Ay kan long ka jing put keep yang ya jing ay jong fi. Pila ban perkat ya kene. Bau brio u baklem kon. Bau brio o ngan ay kon kat ke jing bon ki klor ha beneng. But ka Bible ka ong bat u Abraham ulang nget yu try. Bat la nyaw ya kata ya kabalang ka hok yu. Kani ka dikhat fi ka day ka ba pide man underline baha. Pet bahay kani ka dikhat. Lada pide lilay ka ba dang syusdang man Jingshakri Blei. Sngaw tho bahay ka jingay na kani ka dikhat. Pitip kani ka dikhat ka day ka ba jiliyaw. Namar day da ka jingay. Bang iyo ega hok ka jong Blei. Ngimyo ega hok jong Blei daga jingle. Ngiyo ega hok Blei daga jingle. Badai naga taka daw na pipuli yakani ka Bible kong ula nget how try. But ula nyew ega tayo ka banong ka hok yo. But yakani ka dakhat pinapuli naga Bible. Lara yakani keleng. Lara yakani keleng nga Bible. Pipuli ka shiti ka jong Apostle Paul sikinong Rome. Takadaw nga laong ifiba lada kren yakani kaday kabajrong baha. Kaba lada pipet baha yakani ba Abraham ulanget yo Blei.
pet kaong kumno hang ni agalanang ko basaw ke city ke jong Paul sige nang rom Ukraine biang ino Abraham wang ayu tingin ni ong yo Abraham ukpa jengi kat bakum ke doa ula syam na malalapan kesani u Abraham lagi jingle udan daw ke ban serang rei om khmanu Blei na mal kumno ke taga jing thokong piu kuat ye to u ong ye to ke khat ke bang puli mentan nagal nang ba khat san ke khat ban riu jong kitab Genesis wan ra Paul de ke jar snam chidien ba thoi ke ni wang na mal kumno ke jing thokong u Abraham tiu la nge jau Blei bat ye ke ta la nyau ka hok ha u na kata daw la da pipuli yo Abraham piyo ene ke jingshai bo Abraham uday ukpa jong ke jinget badai ke jinget uyo e ke hong bad hadu mentagesngi pitip la penyekhlat yang ni ki Kristan ki beshisha bad ki kon Israel ki padang pat ia ke jingle jong ke hukum de tangane ke ketien ba u Abraham ulang nget yo Blei bala nyau ye kata bakalang ka hok ka manu Blei but ni ki banget yo Jesus Christ kumta ni kat ka hok ka jong Blei kat baki Jew ki bakwa baniat da ka anjong ka hukum ki klem la kat ka hok jong Blei nakata dawn da pipuli ia ke city ke jong Paul kalanang ko bakhandai ke city sigi nong rom kalanang ko bakhandai ke khat ke balai phau ko ong kumne ayupat ngini ong bagi gentle ki bam jula be ia ke hok ki gentle dai mangi bagi gentle ki bam jula be ia ke hok kila yo kat ka hok ya kata ka hoken ka banaga jinget Henry ki Israel haba kim shimla be ya ka an ga hok kim shimla lap yo ya ka takaan udah keling ne na kabalay na ba kim shimla be ya ka daga jingan Henry kumba daga jingle na bar kila jintot auto mau ga jintot ka kran yo Jesus Christ hakimi nga bo ga sayan mau ga jintot ba no mau siyang ga jintot Henry yo no uno baro ubanget ha u an penran bukha kaktian ka bakraw kani ka jinget ka baw Abraham ulang nget yo Blei bala nyaw yi kata bakalang ka hok ka kamano Blei fitip kadai kaktian ka bakraw palat ka Bible ka bangabat mapingi day ban buram bahaya kani bala nangimdan niya kani ngiru ngidan haga jaka jong ka jing penram syurta day na kata daw teng fingi syakri yo Blei larangim yo yakini ki AKA larangim sengaw tho yakini ki jingshisha ngim laan pa sengaw yo Blei na makata daw pipuli na ga Bible katiin ki jong Blei ka ongkum ne aka shiti ki jong Paul sige Galatia kal nang balai na pipuli na ga khat ka beningkong ter tang ini puli ka neru kaong kumni aki Galatia ki bubet hato able pentame pi haba persya ki khamat jo pi la penishna yo Jesus Christ balasanar funayo tangkani ken nga kwa ban tip pi la priang yo mensim de jingle ko hukum ni de jing pensngau ke jingai hato pilong ki bubet kata haba pila sedang au mensim la pendap menta ye pi ka do hato pila syak le no ya bun ki ru kata la da shisha kalong le no nama ka tau ba ai pi yo mensim baru bale ki kamba apreng jong pi hato le ya da jing le ka hukum ne da ka jing pensngau ka jingai baru song ya khat ka ba henrio pet wong kum ne kumju kumbau Abraham ulang nget yo Blei bat la nyau ya kata ha u
kahok. Nama kata tu hintip bagita ki banagajinget. Kita ken kilong kikon o Abraham. Fi da fi puli bahayu ki jing tho ki jong Apostle Paul. Fi syo isha ye gane. Bau onga ka dekhat ka bakhat wei jong ni nong ka balai wang. Ba an ampen ksan ya no ru daga hukum khamadu Blei ka pau shna na ba u ba hak un im daga jinget. Kadai ka ktien ka bakraw. Kadai ka ktien ka ba ong bet no da kiwi ki kintien yang hi kadai ka ni. Ngiyo i bau Blei kwa ban hikayi ngi bangi per namar bangim persyang dagi jingle wat la daga dengi ban be sega jing janai ban im ke jing im ke babet harikin ma ngimla ban earn ban kamai ya ka hok ban yo e ka hok ban yo ini ka hok bangi long ki konjung blem de daga bangi le shitom de tang daga bangi shunget ya ka jing yap daga jing mi pat ban ipriang yo jisu daga jinget but ndah habangi mut ban Pynsngewbha yo Blei. Kadai ngi bangi niap ida kejingat malagasngi. Nasingan syukuran kendiat kum kejing kentu ife ki besngap ya gani kejing keren jonga. Kat nungut ki brio ki bangai kendo haga Jingshakri. Ki balamat ya kejing pen ko jong Jesus Christ mensim jong Blei lakta iki. Kila amat ya kejing it ke jong Blei sisian ya kejing bat kila kela ka bamut kila pediang ya Jesus Christ. Daga Jingshakri kila Shakri ya Blei. Shibun kila yaat ya gaban le na ka bentau try na marbaki mat ya kejing it jong Blei. Bat kita dan ke Jingshakri ya kata kita sengau skun ban Shakri ya Blei. Henry ki hap hakani ka trap. Kata kadai bakilet biang syaga jingyo i bat bakilet ban Shakri yo Blei daga Pynsngewbha. Fikir ni ke Pynsngewbha bat ke jingyo i kapan baklai ya ke Jingshakri jong ke jingan. Nganda pen syai fi namar kan long ke jimen toy ke bakraw fi. Kani kan long ke jimen toy ke bakraw fi. Ka Bible ke kren syai bau bahak u im daga jingan. Yo mensim khot ngi pedang daga jinget ya ke jimpen kia ngi pedang daga jinget ya ke jingkerku ngi pedang daga jinget ya ka ketin jong Blei ngi nget ya ka kai bro daga jinget kandan ke por ngakran ni pi ke besngap ya nga ke por kandan ke por ke ba Pynsngewbha ku mamdan Blei kandan ke por ba ke pejakan san ke tu ke Pynsngewbha yo Blei. Kanan ke por ba pini kendu i gijing gi ba pimla ban muddo raga jingem ba Pynsngewbha ku bau Blei lakan riana pi. Kanan ke por ba pimut ban ruai ban mani ban net jing seng kam sngo tenat. Kanan ke por ba pimut ban duai Pynsngewbha la ang sentur ban duai. Pynsngewbha bang pule Bible, Pynsngewbha bang show ban perkat ya ga Jingshakri. Pini kendu ku mi kata ke jing hai lenti. Bat kata ka nega trap ya ki bobon ba ka nega pertai. Bangimut ban Shakri yo Blei daga Pynsngewbha. Bangimut ban Shakri yo Blei daga jingyo i. Ken mau. Sisian bau Blei ula pen MVP. Pila pediang daga jinget. Ula dapen MVP. Kung mangadang sidap ikai. Ula seal ifi. Ula shanshab ipi daw mensim akot. Pila day ki jong Blei. U Blei wang ka jing it jong akalang ka jing it ka babam chukot ka man ka bam kutso. Lakhaya pi siya ka himaw Blei. Ban abala kapila dep don. Kadan ka por ka ba Pynsngewbha u Blei jingay in rew klem jingay na fi. Kadan ka por ka ba Pynsngewbha la ruay kan mau Blei u buram ka jing ruay jong fi.
What let ya da ke jing sngau, ke feelings, ke emotions jungi, ki penlong yengi bangin kiau gini here. Ngam jukwa kumta, ngam kwa kumta, nama ngayo ikataga dega bersyukur inga. Lada ka dega nga bangan keren inga voice message fi, haga nega sngi. Kalau dega por bangan keren, like no, tengkat bangala, mi ki kam ki balang origin, tingam yo lat syu nrei, lada kalong hi ki bala, kat bala hi ha bala, dega ban keren ngan keren bet. Bara banga keren dega jinghet. Ngam kwa ngan keren daga jing sngau ba mentag singa sngau ku mga kemen mga sngau day bangan keren iktin ki jombleng tang ngan keren kan go isi bele ngam sngau la watang ban kien jing tia ngas sngau jai to ngas sngau nia ngas utai ki shai wan kum kita gisni eriken mau larangi shakri yo blengi hapan shakri daga jingai roi daga jingai dwai daga jingai ya daga jingai keren daga jingai im daga jingai kita kan ke daga pun sngau ba yo blei de vi yo ige jing ero nget bet bo blen plai de fi de vi ya de ge jing en pi yo ige dan ge jing ge yeng ge sem ge pi shakri bet yo play wala ya de ge jing sko wala ya de ge jing yo i na mal de vi yo i pi pet so dong de mlong et man shakri play fi de ne ge dao ki brio ki nget yo play ki ya bet kman Abraham upan ko no play do shi spas namro u krempat yo do ladap shi spas nam tamu ya bet kman Kapabil ka uklempet ye gejing kelas dan no kepo besar alam ni gejing temen gejong ula pet bej gejing kular tin gejong Blei bat kata kala Pynsngewbha yo Blei fikiran ki bah gejing em jingin dengan Shakri Blei teng ni shania palat hagi jing jasau dong teng ni pen lapen ki yengi de gejing jasau dong teng lapen ki yengi de brio Teng la penhiar yang ini deki jing yo i deki jing yo sngau deki jing sngau ki babon jat ki baharukom ngakwa menagi sngi bapin nget yo Blei knang bapin onyo wi kata bakalang ka hok kamat yo Blei namar ubahok deki jing het un em ya gani gektin ke baong ubahok deki jing het un em la kren ya gani hajan barok kawai ke jing tho ke jong absol po nama pinda puli wat na ke jing tho ke jong ki Hebrew kalenong ke bak khat ar ke ong ini gikten peng anda puli fi kalenong ke bak khat lai ma pinga kalenong ke bak khat lai u ong ini gikten la pin puli pin lap ini gikten sorry nga bakla kam dei khat ar kam dei khat lai peng ngan puli fi na kalenong ke ba Shipo, ka ang kumni nagadakhat ka balay pinyo. Ang namar sa tang shibit uta ubawan unwan ban unam pentun. Hendray uta ubahok jonga unyay im daga jingay. Hendray lada unkendran da diyan ka mensim jonga Pynsngewbha syu. Yo Fika jingay kaday ka ba long progressive. Ka jingay kaday ka bangi yay bishkaman. But kata ke jing ya chikamat kedai habafiyat de jing et kane ka Pynsngewbha yo Blei ngai thu nang ni ya ke ega banget pinda shirham kat no pinda mat Blei kat no pinda yalap kat no pinda hala kat no bapi kemen bapi Shakri Blei Pini kendo bet je sngi. Haga jing im jongfi. Kaba Pynsngewbha ya chikaman. De hang ta pin se yo i. O Blei pech pi le akum no. Pi ya nehem, pi nget nehem yo Blei. Nefi shania haga jing sngau. Ai meta ga sngi bang keren ne gane. Lada pi jet ban Pynsngewbha yo Blei. Ya de ga jing nget bet yo Blei. Tong ini pech sa kawai de ga nongrim kat bangadang yo por namar. Ngadang dan sa kumba 10 minit. Ngini pet ya gani gawai. Ka Jingshakri Blei ka ba Pynsngewbha yo. Kasi kaniru kadai gawai na kibanga junget. Tang ini puli kanang bansyay. Ngini puli na ka shiti ka jongki Hebrew. Kalanang ka ba khat lai.
ngini puli na khot ka bakhan rio kwa ngini sedang nang ni ya gani ka point ka bakhat do ka bangan keren gani ka voice message ka ba sanspa prabukundai tangini puli gani khot ka bakhat rio jongkol nang ka bakhat lai hebrew henrei ya ka bale babhabat ka bayasam isen ai to what klatpi namar da ki bakum kita ki jinknya on Pynsngewbha Blei. Henrei ya kabale babha bat kabayasam isen ai to wat klet phi namar da kabakum kita ki jinknya on Pynsngewbha Blei. Pinupuli ang ne kakren ya kabale babha ya kabasam isen ai wa wali klet balai namar da kibakum kita ki jinknya pi upenan kami ke ketien jinknya pikin ma yu kan bedi wa abel lang tai kitab Genesis na masao kadan ke jinknya ka ba Pynsngewbha Blei ba kadan ke jinknya ka ba Pynsngewbha Blei ngi mentang ngim dan syuk da ke jinknya da ke sok da ke pai da ke blang da ke masi da ke CRM ngim dan ke jinknya ka bangi dan ke dai da ke bangi le isen ai ke brio ba da ke bangi le baba baluang namada ki bakum kita ki jinknya on Pynsngewbha Blei. Kamut ladangila ban le bha bat ban yasam isen ai ru kadai ka wain na ka ba ngi Pynsngewbha Blei. Wali sngo tu bakla dakani ngim yo jingpenim tang ba hadien bangila yo jingpenim daga jingai. Ngi tan ka man im ka jingim ka bangi le bha bat ka bangi yasam isen ai dakata ngi Pynsngewbha Blei. Dakata nga hikai ka Jingshakri Blei ka ba Pynsngewbha kadai sadaka waipat gani ka ba ngakwa ru ingi kum ki kristan kum ki banget mangiti bandan kum gani ka Jingshakri ya ka jingim jingi mangayo i dan pat gibre ba bot ng kong ya gani bat ki yang no da gani taga pakla henrei hadien bangina mat yu Jesus Christ ngila syamba Blei lo map ingi ngiyo i ka jingpenim da ka jingai ada ingi bangin persyang ban im ke jingim kebadan ke jing perkat igi waipat ke beriau data kadang ngasa ngebu ini ke poin nang nila data ingi bangin Shakri Blei bangin Pynsngewbha Blei ngebu ini ke poin data bangaong bet yo sembah babaha hakeleng kan Pynsngewbha Blei wait bet yo sembah besneo bet yo ong kumno upetras ya gani ke jinglong ong kumni agalanong ka baar jong Petras kedekhat ke bakhat wei uang kum ne ku hep ba it nga kerpat ifikum kinong wan hap bat ki pilgrim ban kindia no na kita ki jingkwa brai ba kinjado ki belet mai ke mensim da ka bayai bat ke jinglong jing im jo phi ke babha apeng ki gentle bahagata ke bagi kren sne phi kum kinong le besneo kila na kita ki jingle babha jo phi ya ki ba ki yo i ban penan buram yo Blei hagasngi ki jingwan i Fika ka jingle babha ka penpau syaga pertei pingi emma gi por snap angan ong ignektin menta ngi emma ka pertei ka bala kham ong no kala kham long advance ban ong shai rong namang yung iki jingle inang dum man ong pade bala kham start ong ila kala bit dengan si ong no ngi emma ka pertei ka bala kham ya chkaman khamyo i sibon ki aka mo ki priyo ila khamyo sibon ki aka ong no da kawai kinten ki priyo kila ti pro sibon ki aka nagtakada ba finyalap jisu ru ki priyo kim shunget ya ka leksha jong fi kaba Blei kwa yangi hagani ka pertay mentaga day hadin bangila syam ki jingpenem baka jing im jungi kumaong o Petras ang niwa. Da kabiyay bat iga jinglong jing im jong pi ka babaha apeng di gentle. Bana kita ki jingle babaha jungi kini oban penon buram Blei. Fiteng teng da fipet iga brio ki baong ngila Shakri Blei.
ngila Shakri ho Blei, ngila Shame ke jing pedem. Mjulai ai pat iki wai. Mdani ai ke babaha ke bapile iki brio. Kamtam iki bedana pedeng ke duk ke kerdo, pang ke kro, jenjar slai. Pimju pat iki. Ka jing im ka basu perkhatang ena de ka de ka bam Pynsngewbha ayo Blei. Pitibam u Blei u kwa ingi ki bangen. Ba ka jing im jingi kan de pe malang sngi ka bangila manne baba. What you jisu lu la ongum ta. Puli kam apostol no msipo u khat balai bu pragong. Umen siya mu try u hanga na ba Blei mo pina puli ang tugong na ba Blei u la pensle yu u mo. Daga bor. Udah let keleng. Udah let baba. Ongum ta. Kani ka jing le baba ka don wala Jesus Christ. Ule ba. Ulit pet iki liu kan te. Ulit pet iki tu ki bayap. Ulit wat iki badan shalom jing tap. Upsai iki ba tangan. Penkup jan yu tu brio balengkoit. Pet iki ba mi nyang thole. Ulit ka iki baba. But naki jing le ki jong dan bala ban pen ramyo. Wat ki farsi ki ong iki taki tian yu jisu. Naki jing le jo me ngi klem pen ramyo me. Andai ka bagi pen ram gadai bau jisu. Ukam ele de bau de kon chong Blei. Kata ka penbitar iki kon Israel. Ukam ele de bau de Messiah. Kimla priang ya kata. Fi ai bagi brio. Kila man percaya fi. Kila man keren sne fi. Andai la daki yo ipat iki jinglang jing imba bahal chong fi. Kan kela kerukom keren chong ki. Lebar ngayo i gini gisngi teng-tengi. Skrio Blei ke jing le apat ke jingi ikum ko ba da kumo ipat. Iki brio mlasha, iki marjan ya da isrut. Mlasha iki mo keren dan brio ki ba mlasha iki wai. Bat kelet jeseng bat ke halapat bat ke pertaya ro jisu ado ko palapalat. Fi iki brio ki bitar pen ban da ki yo igum ya kata. Namanga jiyo sngaw aga jing Shakri ki jonga ki jingay dan ti bagi dan ki beri buan report ke lang ki ba. La daw tu hi ulet benang tangirung ide ban let. Ngai sngaw mai ka taktin. Dan ki beri buan ang ngai ka taktin ki ang la daw tu hi beri ulet benang, poi benang. Tamangi ili tingin poi bay da wasok. Namakilayo ite. U Shakri u Blei u ai ki Bible study u hikai u le apat ki kam ki jaj bagi jaj. Hidi ni kita daw nga kwa nga nong ifi ni ka por. Hoy ngam ong mangi biang lot. Henry aga jing ite ibat ki bobon ki brio tungin leba. Kani ka jing sam isan ay nilay ka day ka ba kamat. Kaday ka ba kamat. Nga kwa mga nong ifi wajuklat ika ban le isan ay ka brio badan parang ka jing ya. Namada ka jing le isan ay jong pi si ka brio pi bet yo sambay baba. Bat pinyo at ika baba ka jing ya. Maju sultanat ada pen puli ngam dan porsur mga dan stang kendian minit. Uji su abu Ukraine pi Ukraine ke jingkren ke ba krau ba uang. Hakalanang ke besan jong Matius dekat bakal lai uang. Pi long kamlu jong ke pertai. Tila da kata kamlu kala kala blad da ayon pen bapa deka. Stang ban yu ika apa ke kejatan ke beliau. Ken mau ngide kamlu kapawan ra jing tiang segane ke pertai. Ayo Blei unkar kui fi da kata. Nginduwai hagane ka par. Kupa hagane ka kalimat ngayang nang ni. Ngungo ime Blei na mamalong Blei bakraw palat. Me penla yang akin try Blei bangan hikay hagane ka jing shisha. But ay ba kini ki points kini ki nong rim ki mga ay. Mangin buram iki berit. Manginiay daga jing sengarit, manginiay daga jing ay. Mabangin bet yo sembay babahagat siya mangilet. Ay badaga ni ko trying in laban Pynsngewbha eme. Ay siya mega buram.
Kerteng ka jong chisung ituai. Amen bat. Amen. To Blei un kur khui fi, ko Blei shibot.